kaba ar kaba ong rwai ka jingpynim kaba dap biang. Rwai ka jingpynim kaba dap biang. Ïaroh ïa U Trai. Ki jingrwai ha ka jingrwai shem mynsiem ki dei kiba la shna da ki nongshna jingrwai, kiba don ka dor, kiba don ka khubor na ka bynta jong iwei pa iwei. Rwai ïa ka jingpynim kaba dap biang. Phi la ïoh ïa ka 10 snem, hynrei ka jingkylli ka wan, phi la ïoh ne em ïa ka jingpynim kaba dap biang? Ïaroh ïa U Trai. Bad nga ngeit ba phi ka balang hangne phin ong, hooid, ngi la ïoh ïa ka jingpynim kaba dap biang. Dei kumta, haleluya, ïaroh ïa U Trai. Lada ka jingpynim kaba dap biang kam don, kam don jingmyntoi ka celebration jong phi. Namar U Trai u ong, nga isih ïa kine ki celebration. Nga isih ïa ki celebration. Hynrei kam mut satia ba u isih ba ngi celebrate ïa ka 10 snem, em. Hynrei u kwah ba ngin celebrate ïa ka da kata ka jingpynim kaba ngi la ïoh. Haleluya. Phi ju ïoh ïa U Jisu, phi ju ïoh ïa U Trai uba phi shakri, ba ka jingisynei jong u ka neh junom. Phim ïoh. Phim ïoh. Nga ainguh ïa U Blei, une uba ïeng hangne, une uba ïeng hangne, phi tip, ha ka por ba dang samla nga la shna ïa ki jingrwai, ki jingrwai assembly, kiba lehse, kiba nga lah ban ong ki ktah ïa kiba sngap. Nga kwah ban ïathuh ïa phi dei kane kaba trei. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi ki parabangeit, bad khamtam kito ki samla kiba rwai bad kiba thaw jingrwai, wat thaw jingrwai da kane, thaw da kane. Namar ka jingïadei ka jong phi bad U Trai. Haleluya. Haba mih na jingïaseng assembly, nga la khmih lynti ba ngan ïohsngew ei ei, bad nga ïohsngew hi ruh kumta. Nga la ïohsngew ïa kito ki briew kiba ong, ish, sngewtynnat. Hi, mano ba thaw ïa kito ki jingrwai? Teng teng sngew kumno, dei ma nga, dei ma nga ba thaw ïa ki jingrwai. Namar balei? Ba ki ïaroh te phi. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, ym baroh khoit kiba ïaroh. Ym dei baroh khoit. Kin don kiba wad don tiak tak hangne hangtai. Te haba ïohsngew kum kita ban ong, shish, kat ka jingïaseng assembly ruh ki rwai kumto. Te hangta ka pynbitar, ka pynpeit, ong. Sngew ban ong noh, kam lah mano. Mo kita. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi, rwai ym da ka khlieh, rwai da ka dohnud bad ka jingshemphang. Ïaroh ïa U Trai. Ki sngi kiba dum, U Trai u kwah ha kane ka step ïa phi, ïa phi, ïa phi, kine baroh U Trai u kwah. U kwah ki nongïatreilang, ki nongïatreilang ban wanrah ïa ka jingshai ha ka pyrthei. Ka jingshai ha kane ka jaka kaba ngi ngi don. Wat ïa ki paralok, wat ïa ki paralok. Ngi don ha ka pyrthei kaba dum. U corona u la synshar ïa ki bangeit. Kiei kiei ki bor jong kane ka pyrthei ki la synshar ïa ki balang. Ym don ba kren, ïaleh pyrshah. Jisu u ong, ki la kohnguh khamtam ïa ki aiñ pyrthei ban ïa ki jong nga. U Trai um kwah ba phin kohnguh ïa ki aiñ pyrthei. Hooid, kohnguh ïa ki. Bad kaba sngewshyrkhei ka long, kaba sngewshyrkhei na ki shyntur jong ki briew kiba la pynsleh ban ïohsngew, ban ong kito ki bym ai vaccination ki long kim dei ki Khristan. Kaba shyrkhei, ngam pynrem, ngam ïaroh bad ngam pynksan ïa kiei kiei. Hynrei ngam kwah ba kata ka shyntur kan mih na ka shyntur jong ki briew kiba la pynsleh ki jong U Trai. Ki don ki jaka kiba ki briew kim lah ban rung. Nga ainguh ïa U Blei, nga ainguh ïa U Blei. Ha ka por kaba biang eh, u khot uwei u rangbah, u samla rangbah ïa nga. U ong, Bah Tom, phi dei u engineer? Nga ong, ngam dei u engineer uba heh. U ong, la ka long kumno kumno phi dei u engineer? Nga ong, balei? U ong, shi lak shiteng, shi lak shiteng Hangne ka pynkthang ïa ka mynsiem jong nga. Ka pynkthang ïa ka mynsiem jong nga. U ong shi lak shiteng la long ne em ba ngin ïa dara noh ïa ka ïing ba ngin ïa shong para bym pat ai vaccination. La long shi lak shiteng Bah Tom. U Trump kwah ïa kata. Um kwah ïa kata. U kwah ïa phi ki lok ki jong u ban tei, ban ïa jingshai. Haleluia. Nga ong ïa uta u samla, sangeh shisyndon. Sangeh shisyndon. U Trai um sngewbha. Nga ainguh ïa U Blei ki la sangeh. Da kata ka daw ngim shym ïohsngew ba ki don kita ki jingïaseng tang ki bym pat ai vaccination. Haleluia. Nga ainguh ïa U Blei. U Blei u wad. U Blei u wad ïa ki paralok kiban ïatrei. Te u angel u la paw ha u, ba la ong ha u, U Trai u don ryngkat bad ngi. U Trai u don ryngkat bad ngi. Te u briew uba shynrang, u Gideon te u la ong ha u, A Kynrad jong nga, lada U Trai u don ryngkat bad ngi, balei ba kane baroh ka la ngat ha ngi? Ngam lah ban ong ei. U Gideon u dang rieh hapoh u diengshning bad u shohkiew u rieh. Ki khun ki jong U Blei ki sngewtynnat ban ong ba ki rieh ha ki krem. Ki sngewtynnat ban ong kat une u corona ba ki khun ki jong U Blei kin rieh ha ki krem. Kin rieh ha ki aiñ kiba ong sleh da kato ka kiad rung ha ki ïing mane. Ki sngewtynnat kumta. Ne phim tip kato ka sanitizer ka dei ka kiad. Phi pyni bih ïa ka ïing ka jong U Trai da ka kiad. Um kwah ïa kata. Phi kwah ban rieh hangta? Rieh ma phi. Wat ban suri kiwei. Ai ba ka ïing ka jong U Trai kan long ka ïing kaba kyntang. U Gideon u ong, lada U Trai u don bad ngi, balei ka long kumne? U angel U Trai u ong, da kane ka bor phi leit ban pyllait ïa ki khun Israel. Da kane ka bor. Phi para bangeit, kaba phylla bha. Haba phi kylli jingkylli U Trai, U Trai um jubab kumto. U kwah ba phin leh practical. Ka Mari haba ka leit ha U Jisu ka ong, ko Jisu, kim don waiñ shuh. U Jisu u khlem jubab ba ïa ka ba kan leh kumta kumta, u ong, nga donkam aïu bad pha ko ka briew. Don kiba interpret bakla ruh ïa kata, namar ba ka Mari ka dei ka briew. Ka Mari ka dei ka special briew. Hangne ngi ïohi kaei kaba jia. Don ki briew kiba pynkylla ki ong ba phi, ki Israel kim jop namar balei? Ki Midian ki don ki kulai, ki don ki ut, ki don kine ki modern technology. Ngi ruh mynta ngi ong ïa kajuh. Une u virus, kine ki bor jingdum ki don ki jingshyrkhei ha ki. Nga kwah ha kane ka step ban ong ïa phi, u shyrkhei u virus ne u shyrkhei U Blei uba ngi don. U Gideon u ong, lada dei ba me kren ïa nga, ap hangne. Phi, U Trai uba phylla, phi para bangeit. U Trai uba phylla. Um leh ïa kaei kaba u kwah. Kynmaw bha. U Gideon u ïakren ïa U Blei kumba ïakren para briew. Lada me dei ma me uba kren, ap hangne. U ap. Sa pule tu ka history kaba sngewtynnat sha ka dei ïa. Lai taïew hapoh jail bad u la pynmihpat nangta, haleluya. Nangta u rung shapoh, u pynkhreh ïa kita ki jingkñia. Bad hadien kata u wanrah, sa pule bha ïa katu ka jingjia. Wanrah ïa ka syrwa ha u khiew bad ïa ka doh ha u shang. U ong shim, u peit ha ri, uta u angel U Trai u dang don. U ong shim, nga la wanrah kane ka jingkñia. U angel U Trai u ong buh halor jong uto u maw. Buh halor jong uto u maw. Ban da la buh halor jong u maw, da u dieng duh u pyndei tak. Ka met ka ding, haleluya. Ka met ka ding jong u Mynsiem Bakhuid lada phi aiti ha U Trai, haleluya. Phim ju ïohi ka ding. Phim ju ïohi. Ha kane ka step U Trai u kwah ba ngi ngin wan ha U Trai, ngin ai ki jingkñia ki jong ngi, kaei ka jingkñia jong ngi, ka dohnud jong phi. Ai ha U Trai. U Trai un pyndei da ka ding ka jong u, ka ding jong u Mynsiem Bakhuid. Kan bam duh ïa kito ki jaboh, kan bam duh ïa kito ki khñiang, kan bam duh ïa kito ki jingpyrkhat ki jong u Soitan kiba don ha ka dohnud ki jong phi. Hangta u Gideon u sngewthuh, hooid, u dei U Trai. Nyngkong phi, para bangeit, nyngkong u ong kumno? Haba u angel u ong, khie leit pyllait Israel, u ong, a Kynrad, ngan leit pyllait ma nga uba rit, ka kur ruh ka kur kaba rit, ka jait ruh kaba rit, ka ïing ruh kaba duk. U Trai um ju peit. Um ju peit ïa kata. Namar U Trai u peit ïa kiba bieit ban pynlehraiñ ïa kiba stad. U sei ïa ki bym long ei ei ban pynlehraiñ ïa kiba long ei ei. Kaei kaba sngewtynnat shuh shuh, namar ba u Gideon phi u long ba tlot. Ma nga ma phi ngi long kiba tlot. U ong une u David u ong, A Trai, A Blei, lada me thew ïa ki jingpalat ki jong nga. U long ba tlot. U ong, A Trai, nga long uba rit tam na kiba rit. Hynrei em, nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka step, para bangeit, ym donkam ka jingkhraw, ym donkam ka jingriewspah eh. Donkam ïa ka dohnud ka jong phi. Haba u la mih nangta, u la tip ba u dei U Blei uba kren ïa u. Katta dang artatien phi, para bangeit, ka jinglong briew te. Ym dei kumta. Phi la ïoh, lehse don na pdeng jong phi hangne kiba la mad ïa ki kambah ki jong U Trai. Hynrei ynda phi la mad ïa ki kambah, teng teng ynda phi la kynduh sha kiwei pat ki jingeh ha ka jingim ka jong phi, phi ong, ani tip. Ki pait pnat ka jabieng ha ka jaka phin phai sha U Trai, ka pait pnat ka jabieng. Bad haba ka pait pnat ka jabieng, u Soitan u kynrup hangto, u rung bad u pynïalam bakla ïa phi. U Gideon u long uba sheptieng mynsiem. U ong, A Trai, nga kwah ban tynjuh ïa me. Kaba phylla phi, para bangeit, U Trai u pdiang ïa kata. Phi, nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka step, lada phi don ei ei, ïathuh beit. Haba phi tlot, ong nga tlot. Wat ong nga khlaiñ. U Trai un pynkhlaiñ ïa phi. U Gideon u ong, A Kynrad, nga kwah ban peit ba ha kane ka miet ngan buh ïa une u shñiuh langbrot shi langlun. Ngan buh bad nga kwah ban ïohi ba une u shñiuh langbrot un jhieh da ki umjer. Sawdong kane ka madan kan rkhiang. Um ïohthiah. Phi trai ïohthiah haba ïakut bad U Trai? Um ïohthiah. Haba um ïohthiah, dang step u la khie u leit ban peit. U peit kane ka madan baroh ka rkhiang. Hynrei kwah ïa ka proof, hato une u shñiuh langbrot u jhieh ne em. Bad hangta u bat ïa u shem ba ka sngem, ba sa pule, ba sa pule. U khem, bad haba u khem shi pela, ka um la jer na u shñiuh langbrot. Sngap seh, kata. Kata u la ïoh ïakren bad U Blei, U Blei u la leh. Phylla kata. Hynrei dang artatien, A Trai, map ïa nga. Wat bitar ïa nga. Nga kwah sa kane shisien. Tang shisien. Ngan buh ïa une u juh u shñiuh langbrot ban ngan ïohi ha lashai ka sngi. Dang step ba une u shñiuh u rkhiang, ka madan baroh kawei kan jhieh. Bad U Trai u leh kumta. Phi para bangeit, nga kwah ban ong ïa phi, lada don ki problems ki jong phi, ïathuh beit. Wat kyllaiñ. Wat kyllaiñ. Don ha kawei ka jingjia, ngan ym ïathuh ka jaka. Bad uta u para bangeit u la leit. Haba ïasyllok ïa u kane ka jingpang jong phi, U Blei u don ei? U ong em, nga khuid. ha khmat U Blei. Nga khuid ha khmat U Blei. Ngi la ïa duwai kum ka kamram. Ym dei shuh da ka jingduwai kaba ngi duwai. Ynda nga la mih nangta, u ong uta u rangbah, u dei uba pynjynjar ïa ka shnong bad uba pynjynjar ïa ka balang. Phi khuid bad U Trai? Phi khuid bad U Trai? Balei phi shukor? Phi shukor ïa ki nongduwai, phim lah ban shukor ïa U Blei. Phi shukor ïa ki nongduwai, phin ym lah ban shukor ïa U Blei. U Gideon u ong, wat bitar, A Trai. U Blei u khlem bitar. Nangta ruh U Blei u dang ïohi ba u khynñiuh, ba u khynwin, ba u artyn. U ong, ko Gideon, leit shatai, sngap aïu kin ong. Bad hangta ynda u la leit, u ïohsngew ïa ka jingphohsniew jong u samla. U ong ba dei sa tang ka wait ka jong u Gideon kaba lah ban leh kam ba, haleluya, ka pynkhlaiñ ïa ka mynsiem jong u. Bad phi tip, u lum ïa ki shipai, u lum ïa ki shipai bad u rah ha khmat jong U Trai. U Blei u ong kumno? U ong, ko Gideon, kine ki la bun eh. Sngap seh. Phi tip, sa pule ka history, 120,000 ki nongshun ki don. U Gideon u don tang kumba 30,000. Kin ïaleh aïu? Hynrei U Blei u ong dang bun. Kane Gideon, ong ïa kito kiba sheptieng kin phet noh. 20,000 ki phet noh. Sah sa tang 10,000. Awei, ki la biang kine. U ong em, ym pat biang. Dang kwah shuh ba ngan jied nalor kine. Ka wan kato shibun la khot, khyndiat la jied. Hato ngi dei na ki shibun, ne ngi dei na ki khyndiat? Bad haba u ong ïalam shapoh ki, shapoh ka wahduid, ngan jied ïa me nangta. U ong kito kiba dem khohsiew, kyntait ïa ki. Tang kito kiba dih ïa ka um ki kyndup, ki jriah kum ki ksew. Jied ïa kito. Katno ngut? 300. 300 ngut. 300 ngut. 300 ngut phin leit ban ïaleh ïa ki modern technology. Kiba don 120,000. Ka bom la long. Ka bom la long. Hynrei U Blei jong ngi u long uba lah ban long. Haleluya. Haleluya. U Blei jong ngi uba lah ban long, uba don ka bor. Phi ong ym lah ban long khlem protocol. Ka bom lah ban long. Bad U Blei ka lah ban long. Haleluya. Balei ngi rieh ha ki krem? Balei ngi rieh ha ki krem? U ong U Blei ïa u Gideon, Gideon, da kine ki 300 men leit ban ïaleh ïa kita ki nongshun, ban pynïap ïa ki, ban beh ïa ki. Haleluya. U khlem ong rah da kata ka machine gun. U khlem ong rah da kata ka AK-96. U khlem ong kumta. U ong wat rah. Rah tang u khra. Khra phi tip, u khra. Kito ki khiew khyndew. Ki khiew khyndew. Kito kiba ki shait buh um sha dkhar phin ïohi bun ha. Shane te ngim ju kham pyndonkam. Ki khiew khyndew. Kiba lehse kim ñiam 1 litar ka um. Bad u ong rah tang kita. Bad hapoh jong kita buh ïa ki sharak. Buh ïa ki sharak. Sngap seh. Khlem shuwa. Leit. Leit ban ïaleh. U Gideon u ong ïa kita, leh kumba leh ma nga. Haleluya. Ngam tip katno ngut na pdeng jong ki briew kiba ïalam ïa ka balang kiban ong leh kumba U Trai u ong. Ha kane ka step U Trai u hukum ïa ki ban leh ïa kaei kaba u mad. La leit da kita ki 300. U Gideon u pynbynta ha ki lai bynta. Shi bynta shatai, shi bynta shatai, shi bynta shatai. U ong hamar ba kut ka turoi, pynpait ïa ki khra, rah ïa ki sharak. Haleluya. Haba sngewtynnat ha. Phi ju ïohsngew kumta? Phi ju ïohsngew kumta? Wat rah ki tiar thma jong phi. Rah tang u khra bad ka sharak. Rah ïa ka dohnud ka jong phi sha U Trai. Ai kato ka jingshai kaba phi la ïoh na U Trai ba kan tyngshai. Bad phin ïohi kita ki buit ki jong u Soitan kin phet noh. U nongrwai shem mynsiem, ngi dang shu rwai ban ong, katba dang khmih lynti kiwei, u la synshar ha la ki briew. Teng teng ngi kwah ban khmih lynti ba uta u brat khlaw un sa wan mih, ngin sa ïohi ki reng ki jong u. Hynrei em, phin ym ïohi ki reng. Phin ïohi ïa u langbrot bad hapoh jong u don u suri. U Gideon u ong, leh kumba nga leh ma nga. Lai bynta, lai group ki ïaleit. Sawdong la ker ïa kita ki nongshun. Mar ïa put turoi jong u Gideon, kita baroh 300 ki put ïa ki turoi. Ïaroh ïa U Trai. Ka jingïaroh ïa U Trai. Dei na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi, ka jingïaroh jong phi ïa U Trai, phi pang, ïaroh ïa U Trai. I Bah Kos, nga ïathuh ïa phi khyndiat, don uwei u para bangeit uba wan hangta hapoh Kholopti. Nga ruh nga don lang hangta. Te tip na kaei ka daw kane ka kti jong u shiliang ka rai khoh bha. Ka kti kawei te ka, te mar ïa wan jong Bah Kos u ong, duwai nga, peit kane ka kti ym long. U shim Bah Kos uba kham khor hi, mo kiba la ju ïakynduh ïa u te, hi, u shim na khlieh u ngiat, ngam duwai ïa me u. Khlem long, shu ïaroh ïa U Trai. Da kane ka kti rai khoh jong me, shu ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai man ka step. Ngam tip kaei ka jingmut. Tang hadien shi taïew ka la dap doh, u la wan na u Bah Kos. Ka la treikam. Ïaroh ïa U Trai. Ka jingïaroh ïa U Trai ka la treikam. Haleluia. U Gideon bad ki briew jong u ki pynpait ïa ki khra jong ki. Ki pynpait ïa ka dohnud ka jong ki. Ki pynpait na ka bynta ki khun ki jong phi kiba buaid tang lang, na ka bynta u lok u jong phi u bym tip ïa U Trai, uba pynjynjar ïa ka ïing ka sem. Ne phi leit thad ïa ki briew, ne phi leit ïasyllok bad ki pulit ban kem ïa u. Ïasyllok bad U Trai. Mar ïa put, pynpait ki khra, rah ïa ki sharak, kulmar ki nongshun. Kitai kiba nangtai ki phet shane, tai ba nangtai u phet shane, mar ïa phet ïakynduh hapdeng, ki ïa march through ki, haleluia. Kata ka dei ka bor ka jong U Trai. Ym don kat ka bor ka jong U Trai. O ki ksangti bymjukut, ba bat ïa nga. To ngin ïa rwai lang. Ïai bat ïa nga, ba kdup ïa nga. Hun la im la ïam, jingsuk neng ha nga ka dang. Hapoh ki ksangti ba bymjukut. Nga kwah ba ngin ïa rwai kham jam ïa kata. O ki ksangti bymjukut, ba bat ïa nga, ïai bat ïa nga, ba kdup ïa nga. Nga sngewkmen la im la ïam, jingsuk neng ha nga ka dang. Hapoh ki ksangti ba bym. Kito kiba donkam jingduwai, ngin sa duwai shibit ha ka jingïaseng kaba arsien. Ha kane ka khyllipmat to ngin duwai lang ba ngin shaniah ha U Trai. U Trai un pynkhlaiñ bor ïa phi kiba tlot. Un rah ïa phi. Haba phim lah ban ïaid, ong beit ngam lah, A Trai, ïarap ïa nga. Bad phi tip ngi don uwei, ngi don U Blei uba ong ngan bah ïa phi ha ki tyrpeng jong nga. To ngin duwai lang ha kane ka step bad pynkhreh ïa ki dohnud ki jong phi shibit. Haba phin ïohsngew ïa ka khubor ka jong U Trai na u shakri jong U Trai. Trai Jisu ba ïeit jong nga. Haleluia.